Priang supaya Fibaroki Paraloki Parajor Sashi Sen Shakanika channel ka Jungi Simple Life Story. Dah kanika video ni wan rasa pia ka jingya keren. Ya ka ka barang sujia abang ilayo ilang baki kubor. Sa pangga jingjia ngatai ha. Snung mau pat apa ba. Iwai kunlung ilang suka. Ila sa bread no. Hala ka jungka kami. Nong ka. Kisun perhat kalau ka ega bakta ka musim ka jungi kabakta ka jingmud jing perhat ka jungi pat kabakta hadu kata pamin perhat ba ka kumi kabala pun kabala kaya i kan berenok ya la idung i kun baka nrei akan iko video ngampu ban keren na ne ban penrem halor gini ki egi nrei in wat iki lat kinenti ba no bangin la ban lai nakanika jinjia namar paro si kata abang iyo i kumya gini kita jinjia iyo i tanya tu breu kiba penrem kiba penrem jur ki to kami pa kiba bread ki jiu ki kun ki sak kem ki sak punya tendon kaan bat kum ta ter rei ngas ngau ba akan ni kapor ni la dei ban wat kham jeleu la dei ya kham tingai le kham yar alor kan ka topik nang ba nin wat di kata ka dau ten rai naka eka dau ka ba perlu ki to ki kumi ki pa pakin nốt ban bread laki jong di kun ai ga dau bat ai ga ta ka jing sma kam dom ai ga ba pelong yakin bakin sem jing ani kin sem jen jam ni kin setting bat kum ta kin nom nốt hi ban bread kat yala i jong i kun dan ban penyap kan ai jang kat yala i jong i kun i bapli saya ka don ka dau ka ba jeleu ba ni ka tu pipong ka jeleu ba na kata kada was ngau ba na kalian ka surga kam dai ban suhun tam ban su kem ya kitu breu ban su pengat kendon ya kitu ki breu ki bala eta ba kam mereka dai ka korban ngam kham jeleu bala research ban wat ya ki dau tenran naka eken ka dau maka neka jing bread ya ki kun ya ki klung ki bala suka kaya jia kaneka jela mekhlaya ka jongi kaneka beri unyu bread kadungi Chua baka surkar kan wat iki daw rai kan wat iki lat kinenti kumno bangin la ban kier ne ban laj na kanika jing bread no na ka jing penyap iki lum bapli ke barang suka mentang ya pet kendiat apa kambon sin kaje kan ka jing sya bread ya kiniki hunlung te suwa baka surka kan wat iki ta kidaw rai kan la iki research kan wat iki lat kinenti kumno bangin laban lain kata jing bread no ana ke jing bread no ki lung ki kena ki taki lung ki barang suka la se india wat suang india keren yang ne ya ke in general ya ka ai ka bajia ne kam tami kita hakito ki kena lot palagi bread no ki taki un ini kita ki lung ki barang suka aka biada ki kena lot bun sin ani ka jing bread hon ne ka jing bread no ya ki kun ki barang suka ka jia namar ba tengga senrang kena ya i kena kan thai ya i pralok ya lang samla ya i samla radin mo pilaya i samla pilaya jan pat apa dan gajing krisnam ku bang apa korba dan krisnam lame la judon kata ka dinya bakla dinya la bakla dinya bakla sungkurim apa ba awan ra sepat caging armet dun kitu thai apa kan ka por unsin ka duan ra ya ka jing ani kata ka tension ani ka jingbun jing perhat kham tam haki kan thai te banyak tu haying nun banjada burom ki haban wat kila tentik nun banjada naka burom kan lain naka jing siapet man ani ka jing sak keren ben aka imlang salang hala ki jong ki paralok haskur bat pon ki daw ki bapelong ki to ki pamat ki bangat kata ka apot bakin bun ki jing perhat bakin siam ni ki jing bat bakin wat pat kila tentik nun bakin lain kata ka jing sia le ran akmat ke imlang salang akmat ke jing kasem
akmati para senong para tawat kum ta terbat ane kajing mut kajing perkat dengki kabab long kajing kabawan kajing mut perkat dengki ban mana kita ke teng teng ban pure kita ke ki berat no ya laki dengki kun ki baki ha baki bereutin om ti be ai kada kalong tang diat iwi dau iba iwan ra kan ka video ba long kam tami gitu kena no batin berat no ya laki jong ki kun ti taharane ka video ngaku ban ya keren ni ki bulsen ya ni ki breu kam tam ya ki na ihikai ki bakin tiar na ki bakala is nangi pen i ban ni penting itu seni ban ni berniam bersiru bakim dai ban la bakla namar bakala ban lam sika jing semran sika jing ran sika jing bersibon ke jing jak burom bat kumta ter ndrei him ju hikai ba ki bun sen him ju hikai ba ki tadi kena jongi ba kumno gin la ada ki hab kata ka jing bakla kumno gin la sanu gin pai kumno gin la ndu hikai na kata kadau bun sen haba kita ki kena kila hab ke haki jing bakla kim tip sanu gin pai bun sen gin ki kena haba kila hab ki jing bakla na kawi ka jing bakla ki poi si kawi pa ki jing bakla na kawi ki jing bakla kamari sa kam he ba minta teter ki bot ki jing bakla hadin kawi pan isu anu kesano mentah kena senrang bat kawi ke kena kan thai ese orang ka jing ya isam lah ya jing yalang sam lah ka jing ik pralok kena ya bakla Indonesia mau kata sibuk kata kena kan thai ke armen ada bakal amer kita ala pelong kita ki si juli na kam tam ya kan thai bagan unjing muti berkan bakat berkat kuslai kam tip show kum no ban la kam not punya tu ahi ngasem kam not punya tu halaki jong di paralok prajor na kasep ti yo sia ren ben na yo sia enjak burong yo sia penpriang kita kubol pas sibon ke bawan hari jing muti berkat ki jong ka na kata kadau kam not ban plan ni banyak tu tentang mungkin ke jing berkat di pelong pak ya ka ban nanon bakal lek bakla haksin ka bangkong mentakan pois sa kawai pa jing bakla ata kalong ban lấy cái no anh ban penyap no ya ti ya la hijau ikon anda kala ka ta kalong ka jing bakla ka ba ka kena ka dia kata ka stage ba hadin bala jiap kata ka stage ba la se ala ban nang wan su ka jing bakla hadin kana bot ada kum kaing lang sa lang lane kum kaing ka sem lane kum ki para senong para thau ki para lok para jor nim nang bandil bat kanika jinglong lane kata ka jing ka ba wan aga akan ka kena lane kuno kena te ihap nim nang bandil ka ang ban sibon ki jing akan tani ane ka pinta dah kan ka video ngaku ban keren bat an ai jingmut kendiat bat pasat jingmut kendiat kum nongin le kum kita ki breu lana la dami hab kan jing bakla akan ka jinglang akam sim kum nongin perkat ki jingmut perkat agak klik ka jungi ka de man pendrung nang bangin like panlek pa sai ki wei par ki jing bakla ki bakam he adi nabur te suwa bangin poi kata ka bentang hanya tu kena ki ka wei ki tu kena pala jes ang ka wei ka jing ka sem yo wei unong ya lai kai football bakrau akan ka juk ka jungi minta wala tap bon teli ki gol bat wala tau sibon teli kiri gol maka kita kalong siap hang kanying kesem jeng Cristiano Ronaldo punya orang ya nak kai hanya so yakin akapor bakat mejo kadang pun akapor kadang ka kalambut dan penhamno ya pan penyap no ya akapor ba udang don akapor kadang ka akapor ba Ronaldo udang don akapor kadang ka akaperhat pan penyap no ya pan penhamno ya namar ba sibon kijing ya kijing jo kaman ka jing ka jong ka ulong jong ka de uba lakmet ka ikian uba lamok ka jing di bu ai kala dan lupa lai ngut ki khon te kam puasyo bakan kha saya ukhon uba saw panang penjinjar ya ka panang pen sosat ya ka jing im ka jong ka kam puasyo ban kha ya ta ukhon uba saw nrei sampai ka jing yada ka jong blai unong bu unong thau
Anda kalai selok buat ki doktor kim kerjanya kah bahkan penhapno ya Ronaldo na kah kepo kajong kah dai na kanika daw ba ya Ronaldo lah yo ban kapat kanika berthei akaba mentara ki million bata ki billion ki breu isim ya kumu idol ujong ti na ne kumu tahu role model ujong ti paralok parang pai kendiat pangkan ni kana kalong jin ladaka neka kemejo Ronaldo ka Maria Dolores kapan hapno ya Ronaldo ka por baka dang pun haka po jongka minum yo iya Ronaldo bala na pai sa kayeng gasem ka jongka Maria Dolores menta mano ba sol ya ki jinga mano ba pelai kayeng gasem jong Ronaldo jongka kemejo nakataka jingduk jingkerdo dari Ronaldo mano ba kamai mano ba wat kita kilat kelenti ban biang mentana dong sadong hakayeng gasem jong jongka kemejo Ronaldo dari mau ukon ubah ka porba udang dona ka kepo jongka ka keme kalamut ban penyap no ya rai une ukon dai unong kit unong ba ya barok gijing jong kata ka jing gasem dah kan iko video paralok asno dai ban keren ban ajmut apa kan om dai bang apan tur ba kini kin jia ne besno kita di breu begini jia ban besno kita ki jing bakalahan rei long paladangi la sitnya dah kini jing bakalah jing dai ban du mensi jing dai ban du mensi as ajmut ba lada Ronaldo balam ubala ka kemejong kalamut ban peniap no ya rei ulalong breu ba paunam ba ki breu na ki bilian ngut itu nak ya ki yaro ya ki bot ya bat ki ya atrai jaka oi kata kep maka jimut di perhat ki kalalong dum kiska om dan lat nan tisu suno ba pin pai om dan nan tisu pin pai kiska ba kata ka perthai kalong be persya ya pi ada pi pen pau kata ka kam kata ka jing bakla ka pila pija burom asal lada pipoi lada pipoi kata ka kep perhat ham tinai kendian ham tan nam tak itu tiba mu ban berat nok dan ban peniam nok ya lagi di kon kiba dan kok ka jong ti dan kita kiba ikon kiba kimut ban kha menta pi perhat ba ngan berat nok ngan peniam nok namar ngan jada burom ya lade ya kayeng gasen wat la kita mano bala ban tip ba itu ikon iba pipun menta kok ka jong pi mano bala ban tip ba itu ikon iba pitmu menta ban peniam nok ya i ban lek beren no ya i ban pen ban mai la ya i ba in yo i ne ka perthai ila ban long ibreu iba krau ba ila ban long ibreu ila ban long ita ubreu la ne ka breu ka ba pau na ma ne ka perthai la ban long kita ke nuksa ki ba daki million berti billion kin ya i balai pin khang lat ya i ba in wan sekali perthai ba in yo ban tho ya ka history sekali ka perthai bukan ini kata kadau asal menai timut wat do mensim wat lek punya kita gegam dai perkat kam jangan kendiat mak ya kijing ya face ya ki problem ai baka perthai kan keren ai bati bring ki bengkin beng ingat kijing ya jing jang ngai apa ngong apa pun kita ke ege barok ngong tan kana aga jing im budi e para lok anu pencirong ikan ka video raya bahkan ajing ngai bahkan ka video ka bang kot kedeng ai jing mut menaikkan pelaj kita tuh kan ya ki breu ki bamut ban peniap no ya ki jong ti kun ban kha ba ki mut ban kha ne hakak po ka jong ti ndai makin ailat ti ki kelung makin wan sing wis ba kai makin thoi ki history ma de ki jing face ki problem ndai ta ki bro hising gasni isanong ti khana ni ki history ka jing im ka jong ti ya ka jing im ne kita ki kun ti jong ti ta para lok tak ada opini sembiang aka way pada video naka channel Simple Life Story ya kami baro kublai si hajan